Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Women's Welfare Organization Senrai Jowai hai ka jinge kan do lang jong ki khon kin thei kan yam tre kala pen ko borom ye ki khon samla ha ka jinge lang ka pala long ha office jong ka Senrai Jowai ha ka sngi tho ding jong ka tayo ha ka ni ka jinge kan do lang le don lang ru MLA ka amlarem constituency uba Lahkmen rumbui uba long kum kongsan uba shimru i ka benta ban pen ko borom ye ki samla harengkat president ka Senrai Jowai uma Hercules toy Nalor ki weki ramba ka Senrai Jowai ha ka jingilang ka bala penyat da ka chairperson jong ka Women's Welfare Organization ka Dr. Waisa Sumer. Pa Lahkmen ba ajing keren hang ni ka sngi ulayaro yeki dikot jong ka Women's Welfare Senrai ki bala shimkhia bat train ka benta ka bha ka miat jong ki khon samla wat hapadeng ka jingkit ka bakhia ka bakidon kum kilong kemeru. Ulakin turu iki long kemelong kapa bakin Pynshlur iki Khun Jong ki bakin long ki kena ki badon ka Mynsiem ban Ïaleh badru bantor Shaphrang. Hagani ka skila pen kuburam ru iki khat nyong ki samla puli ki balale bha ki kerdan puli ba pher ki bakin thum nadu ka kerdan SSLC bat hadu ki bala pendep ki PhD. Nalor kata la pen kuburam ru ya ka aloma pasa bat ka lama bai lakyang ki bade ke chairperson bat secretary beningkong jong ka women's wing ya ka bala tip ru kum ka Women's Welfare Organization. Hagani ka sngi nalor ka jingelang la pen pu pen peng ru lingba ki jing shat bat ki jing ruai. Nadu kat kandis pa praphamnya was dan sing ye ka Women's Welfare Organization yang was saying right. Halo kat ni, kamon kini kita lalu tu. Kaya ka mindset yang kemanbe. Kamtang kebetok kat ni. Kakwa kana to dukini dani. Kemanbe kat ni to manhi keman kuyo ada yang jingkala. Kat kamaman kapor. Kijingkala kini sanpau tu lagi senam. Mangi wa kro du kat dekat. Iba da Chennai. Kamon ke beding klam hagi tu ki sanpau se nang chua. Kamon kelah dulu ke. Kamon ke chaskura he pen imbiang kita. Dan tu por kaniman. Kamon ke pure ke puthi. Kamon ke tukhi tukhan. Kamon ke jing im yang I he dia tok prabu. Kini to mangi kijing kelah kiwa kelah duka. Tengah kan tu iki bagi pa percam open hikai kon untuk open no system. Kaya kita sistem to pinga. Ki bay ki pa society to kita part of the system. Kamu nu change system to di bagdau ni. Handai to tu haiwan wa duna yo pedang. Kita tu kan. Segawin kwa kau kentua perdi yang I. Kamtam I ki manbe ki manpa. Keni to aparthai. Ke Ïaleh. Ngas yang suka iwa ong ka kong wamper lalu. Keni ka Women's Welfare Organization. Mango kat platform yo penyu ye sa nga ngakam ni nto do platform yo penyu ye sa I bro ki bro em jang sap yo ki kani ka sap yo I no vi pro ye pher go chowi em I bana we ye vi mi kani to ka sa ta kamon kam ka duty ka responsibility kam na do na yung ka bay pa haki organization la kamon yo I lagi yo ki khon yu paknai ka sa hawan ka sa unto ka sa chat unto ka sa tem unto ka sa kam to kami ka skills ki yi ka em to yang ki ne ba nga jo wa ki ni ki kinte ne ba tak ni ka yi ka to uwai lat ba ti palat I to ka skills to ka sa how you harness your skills it will empower you and how when it's empower you it will enable you to face the world.
Sekilat